Ha kasian kabaningkong ki NONGHIKAI ha umtasar kila seng ya ka umtasar inter school sports committee bat pinlong ya ka inter school sports arajar arpun rio nadu khatpra hadu arpho tarik ulber daga jinga trailang jongki ki school ki bayashim benta ki kinthop ya ka umtasar maudakhar upper primary and secondary school umtasar RCLP school umtasar Northmai Presbyterian lower primary and upper primary school bat ko umtasar maudakhar government lower primary school bat ka jingi shimbenta kalong kababo na ki khena NONGHIKAI bat pajba ka jingalang kalalong hapo ka jingalam jong sambor lang kharum nuai Boniface lating bat bisil ronghang bat lapin shlori ki khena ban burom ki kme ki kpa bat ki NONGHIKAI Kiblawan ban saki ki kinthop yo rangba shnong Rimius Mukhim bat Samuel Shangdial ringkat bat kidikhat shnong Kasmiti balakintiu umba kala ai ka jingyaro bat boong ka jingle kai ka kintiu ya ka jingatreilang ka jingle kai hong bat ka JINGIATYLLI haki khenna bat ha ka shnong ka jing ikop jong ka ni ka sports ka pin I ya ka senjam ka bakraw bat kalong ru kum ka nuksa ba ki NONGHIKAI ki don benta ka bakongsan ha ka jingte ya ka met bat ka jinglong jong ki samna puli ba minta ka sngi la pli ya ka inter sport meet 8,000 jong kane ka shnong umtasar